Sakawiri ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di ka sanli jana kimat bakong san jong ka khubor. Shimti ka National Investigation Agency ban tokit halor ka jingjabat hay bom IED haki kerpong ka Star Cement Meghalaya Limited halum sunong ha ka khat arteri uno pra arhazar arpho. Lapanwai no klembu porso ya ka darbar jong ka Lok Sabha. Susi ulampang Om Birla baklam na kunjo ya ki thong jong ka darbar kumbalak mi unti. Sa Shipubut kibrir kila yap ha Meghalaya na u COVID-19. South Pan Ripulayut kibiyo pang thamay ning kasni. Kanaw buram yo tirot sings im ha ka jingrakhi ka azadi ka Amrit Mahotsav. Haswab ni pensungi ki kubor ki babnya in walam shwaya ka ni jing penbena. Nakadaw baga jing sapren juga jing pang COVID-19 kadang ye biteng ka All India Radio ka kentu ikinang sengap bakin de ben kingsting hendrai bikin shimlut ikisin jam jing eda ki bidan kambaro bad bakitu ki bela sabusan senam kertasan ning ki bela deban yo ketika ka benukong kinlek dan shim sai ketika ka ba ar ha ka por labo long ki besangan bat ki bela yada daga babut ikin ki lai tiliki kendon ki besuk ban le dan mas kiar penjengan ki we ki para brio da armita bat sat iki kitibun sin. Ki phone number jo national helpline ki trekam na kabantaban ai ki jing tip ki bedan kam bat ki jing batai lam nanti pai ba ha ka bede ki jing pang COVID-19 national helpline number uday not iwe ar like ndai nyo pranot sound real but iwe not new san but Meghalaya helpline number uday iwe not pra but iwe not new not mentangi ni phai ki khubor ki babnya ka National Investigation Agency NIA kala shimti ka kam mentokit alor jing thei bom IED ha ka kerpong jakasa jong kinong trei ka Star Cement Meghalaya Limited halum snong East Giant Hills District House Nambalala ka Guwahati branch jong kani ka kunun tokin ka bakham klan kala register biang ya ka makot duma halor kani jingja ha ka khasantri ulber ta usnem arjar arpuai hendrai kam shinala banwan ra e ka charge sheet na ka daw ki kendon perking ki bela penjari de ki sarkar jilla ha ka bede ka klam COVID-19 ka sengking atiar HNLC kala kamba kala le ya kani ka kam pen thei bom ka belaja ka khat arteri uno pra arjar arpho bar katnat pulet ka jilla kala register ejahar halor kani ki jingja ha ka khatlai tri uno pra arjar arpho halum sunang police station dah ka jingkar pat jong sarkar Meghalaya katnat korbari jong sarkar pedeng kala aing ko me ka NIA banchimti ka kam tokit halor ka ejahar ka bala register halum sunang police station ya ka darbar Lok Sabha la penwai no klembo por ulampang ka Lok Sabha o Om Birla ning kasni ulaong ba usngo pangnut ba ka por klaya ka ba ka jingya ki kampat ha ka ni darbar ka ba menta kim sinala ban kunjo kat kun balak mi lenti ha ba kren ni kinang ka kubor hadien bela penwai klembo por ka darbar Lok Sabha u Birla ulaong ba barabor hi uju persangkat bala ban penya ka darbar da ka bakmi ba shibun ki kambat ki jingya tai kim ya chaprang ha po ka darbar halor kimat ki bede ki ba Birla ule tu bakani ke darbar ke bamenta kala tre kam tang ni pusau kenta bat 30 minit bat bagi kam ki beseso kilong arpu ana ke siswa ya arpu tuli ki bil la pelat ha ka ni ji song darbar ki bekuntup ya ka OBC bil kabala aji munjur lang da ko begesur na baro ki sengsan perthei ka darbar cabinet jong sarkar Meghalaya ning kasi kala shim ya bun puli ki rai ki bekuntup ya ka jingpun klai ki ka tuan ki kendon halor ka jingpun kre ki lat ya da ha ka jingrakhi ya kalum khu si la lui ka ri ha ka jilla ha bakren ni kinang patai ku bor menteri rang ba ka Meghalaya konrat ki sangma ul pentip ba ka darbar cabinet kala ajing munjur ka jingpun klai ki kendon ka Meghalaya fundamental rules and subsidiary rules ba ka Meghalaya delegation of financial powers rules arajan riu ka ban pun ko bor ya director jong katna diary development kumukli jong kani katna trikam ka sarkar ka bakum ki kendon balabo sakawai ka rai ka bala shim da ka cabinet ka long ban kunti ka bha tangka jong ka Meghalaya contingency fund na ka lais spa sanklur tangka syaka san spa sanklur tangka kanang ban la pen kot ye ki jinglut ki bajarang khat jong ki tra trikam ka sarkar menteri katna puli puthi jong ka sarkar Meghalaya ba lakmen rumboi Hamin kasi ulaong baka sarkar jala kadang pengkre ki kendon ki babnya ahlor kumnu ban la pli biang no ye ki school bat ki college Meghalaya hadien babaro ki jaka puli ki lakhang kerdat mentala pala lai binai
Kama shwa menteri jong ketna puli puthi ke jela ulapan pau bau kwa ban la pli yang no yiki jaka puli hadien ke khan ri tre unaila hanin ke si ba ramboi ula ong ba ka sarkar kan sapni ye ka rai hadien ke ji kren pli jumut bat ka tanat ka kot ke khya kani ke khubor ka wan shapina ko All India Radio Shillong Hamighalia kibri ki bela klat no nakada u COVID-19 hakini ki arp sakun ta ki bela la ki dan shiphomun kabala kamti ke jingkhen ki bayap nakani ki jingpang sha ka shi ja shi spark nai pusanun ha ka jing plai khubon ka tanar ka kot ka kya ka jala nim kasmi la ong ba sa sau spa ri plai ngut kibri ki la yo thmai ye ki jingpang kabala kamti ke jingkhen ki berang dan hapren ki jingsha asumana COVID-19 ni Meghalaya sha ka sa jar sau spa kandai pun baru aki bela kot nuak nak jingpang COVID-19 hak jela menta kila poi sakan ribu sahajar san spa sa huengut da ka jingkot shu salai spa prabu samut kinong pang COVID nim kesni palat sampu ar clear kli ki dawai tika ya dano COVID-19 le depan ai hagari India kat hadu menta hapo ka jing pentri ka meka nationwide vaccination drive Katnat kakoi kekya jong sarkar India kalau ong ba palat sap welak lai puprahajar li ki dawai tika la ais ki patba hanin gesni kat adu menta kibri ki balakot ne COVID-19 hakari kila kenjo asha kapalat lai klur khat arlak mut da ka jingkot shu sa saupo hajar mut kinang pang nin gesni sa palat lai puprahajar mut kibri kila yu athmai ki jingpang COVID-19 hakini ki arp sa kunta ki balala bat ki bidang syak sumar hakari na kani ki jingpang ki don menta lai lak Prapumri hajar lai spa sampu wingun kabalong kabadina haki shi spa saupo singi kumshirinta jong ka azadi ka Amrit Mahotsav hak bakari India barok kubai ke snok tilang ban rakhi ka lungkhu sila lu jong kari munda usnen tuni ni kena buramru ye ki khlawat ke jela ki bala phai la jing em banile persha ye sarkar phareng lakha ye u usnem khat praspa ar Tirot sings in udi usin juga himanong klau ubala lam khamat iki khasi bani khun persha yeki bor ka sarkar phareng haus nem khat praspa ar kundai hadu khat praspa le phulai hakatma ang lo khasi hadin beki busin shar sarkar phareng kila yo kurup ye ka them baram putra bad ye ka them surma ki phareng kila panjing bet no tirot sing bantawi ke surok ka baya lengba kira nap lum ki besong basa ki pat kasi da ka jukular ban IT ya ki duar bad iki them rithor jok asam hapo ka jingpe jing tirot sing hanre ke sarkar phareng lengba David Scott kamsina bad ke kular kabala penlong yo tirot sing bad kisipai jong u ban thom bad ile thma persha ye kisipai phareng ki bedan hanong klau ha ka ba arlop ki he sipai phareng ki layam Kisipai phareng da ki tiari le thma ki bakham klang bor kat kum kajuk kila pendam no ya ka kunun utirot sing kabalai khuntung ha ka thma saus nem lenter haba utirot sing ula le skira nap lum hadien bula saksian kisipai phareng kila kem bat kit ye usadaka kat hadu kesni bula khlak no nak ni perthai kum koi di thma ha ka khat ni utirek u naitung khat praspa lai pusan Deputy Commissioner Ubalongru Chairman Jongka District Disaster Management Authority Jongka West Gentiles District Juwai ula pentip bak sarkar India kalakot application nak bentaban syajid bani odiang ya ka kusnam Subhash Chandra Bose Apda Prabandhan Puraskar Arajar Arpuar kabalong ka kusnam kabalathar sarkar India ban ai ji itu ye ki kam ki babahatam malale dikini shiment ni ki kinhun ha ka be de ki kam ai ji rap habaja kan nu jing jalan shop kabampoi perkhat kabawan ra ki jing jular bat ki bakta ye ki patba kabaha bakathop disaster management ye ki application laban yo bat pa online hagani website dmAwards.mbma.gov.in barkatari ka bakhadu ban tunpoi ye ki application kadi galai pui tering na tau banai nailar arajar arpui katu ko kubor lakut kebelawan sapina ka All India Radio Shillong